Haleluya Yesus. Oh kaburam kajiro ngi Aisyah belai jungi long badai banyo kaburam bat kajiro. Yai ke belai ipi baro ki para bangai be way lang baga kerteng ke batiang ke badan bor ke jom try jungi ulam Jesus Christ. Kene ke por ke bakenta ubelai ai ni lang baga ne ke program ke bangiyo bansam ye ke kubor ke long ke ktin jom belai shapi ki be ki jom belai ki khun ki jom belai ki batrang ki basliang ki ban shashkor ne ban snap ye ke ktin ke jom belai Yeshua ke bangin ya yo sngau ye ke kubor ke ktin jom belai ngini ruai ne ke we number ngini ruai ne jing ruai ya lam de ni kong le shai Ruai ka juruai ini mari ruai ka juruai bilong bakul ruai ka donut siewspah ini ruai Nilong baku Nilong baku Siem try Nilong baku Baku
trong bi tình cả ba thiên đàng. Oh Jesus. Jesus, người tình trong bi cả ba thiên đàng. Jesus, niscau yang abangaya. Jesus, nirayana abangakelon. Tên trong bi, tên cả ba thiên đàng. Jesus, tên trong bi cả ba thiên đàng. Jesus, Mesiau yang abangaya. Jesus, nirayana abangakelon. Tên trong bi, tên cả ba thiên đàng. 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 Ông đơn cùng mang đi lòng umalaban kaya dono jangan lalawan syaduk kau berdiri yang syar om donku mami om donku mami umalaban saya dono jangan lalawan syaduk bakut kau berdiri nam syar om donku mami om donku mami siewspah om donku mami om donku mami om donku mami rayain yami rayain yami rayain yami rayain yami miswayan umbi miswayan
Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah, Jesus. Try. Blaze your try the ear. Try the kodo. Belay badan bo. Belay bakraw bo. Belay balak baro. Melong bakraw. Melong belay badan bo. Melong belay balak ba. Oh, Jesus, melong bakraw. Jesus. Melong bakraw, Jesus. Try, Jesus. Ya Rab ini ablay. Ya ka bangin ko ngo iya me try. Try ngin ko ngo tang iya me Jesus. Yin la e ka mon jo. Ko pa be iya. Try ngin ko ngo iya me Jesus. Ko ngo iya me ablay jo na Jesus. Try Jesus. Ai ngin kan rap ni ka bo bangin job iki jinga la. Kar khu jam kan ka por ka bakenta atwa. Ye ka bangin yo snyao ye ka ktin jom. Try ka ktin jom kalong ka bishar ka jiem jom. Ka ktin jom ka bakran ye ka jiem. Ka ktin jom kalong ka nang yalam lentieng. Ka ktin jom Opa be kalong ka bagordor hadu kata. Opa be kerku jom ka por ka bakenta. Kerku ngi lang bangin yo snyao ka kubor jom. Try ngi ITM na ka por. Opa ngi bukti me play. Ituai bat ni pan ni baro. Kertemu Jisu hala kertaru de. Amen. Amen. Sebasha. Ublay Unda yo ban kerku yengi leng ba gen ki jing ruai ba ki jing duai ki jing mane jongi yo try. Ublay de kerku pi ki kun samla ublay de kerku pi ba ublay nang yalami pi ki por baro. Ti ha kan ke por ke bakenta ngin poy ha ka benta banengin ya yo sngau ya ka kubor bakalong na ka ktin jong belai. Ka benta ha ne ka por ka bangin yo sngau na ka ktin jong belai. Ka bangashim na ka Ephesus san lanong na khot ka bakhat rew. Ephesus san lanong na khot ka bakhat rew. Sngap tu ni shim lang ki Bible bagin ya perkhat ban puson lang ye ne ka ktin jong belai. Sngap ki kintin jong belai ki kren kumni ka jing em jonga ka jong pi. Ka baong kumne. Da ka ba siewspah ya ka por. Naba kini kisni kilong ki ba sneo sngap. So chi sin gan pule da ka ba siewspah ya ka por. Naba kini kisni kilong ki ba sneo. Kene kadai ka ktin ka jong belai ka bang yo snyau bat ye ka bangi pule ka ba menta. Kene ka ktin ka jong belai bat habangi pule habangi puson ye ka bishar ye ka jing em jongi.
Kabishar ke jingem jonga. Kabishar ke jingem jongi kum ki khon ki be ik ki jong belai. Kabishar yangi. Bat kene ke ktien jong belai. Ka keren yangi. Ka keren yangi wei pu wei ubayo snyau ubay shashkor yaka. Kene ke ktien jong belai ka keren yangi. Bat ngitip syai bani ke ktien jong belai. Kalong kum kata ke lenti bani alam lenti ngai pi sya ka bangin like em. Namar kene ke ktien jong belai ka don kata ka bor shisha. Ka don shisha kata ka bor. Ye ka bangi tip bat ye ka bangi la sngau thu ka don ka bor ha ka ktien jong belai. Mar ka ktien jong belai ye ka bau belai la persat mensim. Ye ka ba ula pen persat mensim ye ka ba ula pen ku bor ba ka don ka bor kene ke ktien jong belai. Kum ba ong Lukas ong naba ka wairu ka ktien no belai. Kan om long klam ka bor ngap. Naba ka wairu ka ktien no belai. Kan om long klam ka bor. Namar kene ke ktien jong belai ka don ka bor. Te kene ke ktien jong belai ka keren yang ye pi yangi wei wei barok ka ba ong yangi kumne ngap. Da ka ba siewspah ye ka bor ngap. Kene ke ktien jong belai ke keren yangi ka bangin siewspah ya ka por. Ka por shisha ka bangin tip ka bangin sngau thu hi la saing dur la thau dur bat ka por la saing dur la thau dur da belai. Kene ka por ka ba ong hang ni ka por ba ka dei ka jong belai. Ka por ka dei ka jong belai. Kapor kedai ka jing bu bek ke jong belai. Kapor kedai ka jing ai jong belai yang ye pi ki breu. Ngap. Kene kapor ki por baro ke bangiran kini kedai ka jing ai jong belai. Namaru belai ai yang ye kini. Namaru iket mensim yang ye. U ye pi. Ui jangi hadu kata-kata. Ketika jing jong belai. Ia ka bagi om dan telik ben batai. Ai ngi kena ka por. Da ka ba namar usnyau i jangi. Bat usnyau sun ai jangi. Isnai jangi. Ai ngi kena ka por. Bat ukur ku yangi kapor ngitip bagalong kadai ka jingker ku. Kapor kadai ka jingker ku ka jong ubelai. Namar kadai ka jing ai ka jong belai. Nimdon kam bantit. Ublay ai yangi. Kau blay ubabha ki kam jong u ka bangi i kilong ki babha. Ki jingle jong u baro ka bangi i kilong ki babha. U ai ngi kapor ka babha tam. U ai ngi kata kapor ka babiang tam. U ai ngi kur khu ngi lang ba ka ne kapor ai ngi. Kapor ka de ka jing ai jong blay. Han reu jisu trai jonga jong pi bo ulong blay jonge. Habau ai kena ka por. Bat ka ktin jom belai ka keren yangi. Bat kena ka por ka belai ai yangi. Ia ka bangi bade kum ki bange yo jisu. Ni kum ki kun ki jong belai. Ni kum kita ki kun ki bathe mensim ki jong belai. Ni long kita ki ba i ki jong belai. Ka ktin jom belai ka keren yangi. Ia kena ka por ka belai ai yangi. Bangi bade ni de banang ban siewspah ya kapor. Ni de ban tip ya kapor. Pitip nem kapor bo blay ai bangi yai lenti nadon riu baje men step adon riu baje janmet nadon riu baje janmet barok shibit hadon riu baje lasha ni yai lenti pi in em ki jingle jom blay haga jing em jonga ga jong pi kalong ka babha suda henry u blay pat kalong ukwa inanga ukwa na pi ye ka bangin ai shu kata kalong kapor ye ka batang ladangi lada pi kaloi ban ai henry ka babha ming ke bagin ai shoblay kapor ke balai kenta ye ke ba menstep shikenta ke ba shiteng ni shikenta janmit shikenta ye ke bagin ai shoblay namaru blay usngau bae
ban yesh bangin syong batu haga jing duai ublay snyo bahae bangin ye kran batu leng bagi jing duai men step hashwa ga bangin jam ban yai lenti kesni pitip nem ladangi pulek shwa ga ktin jom belai pusan ga ktin jom belai duai bat ye kran batu belai snyo bahae e kata kapor ke bangin ai sho bat men si baga jing ai ngo yo belai ban jadmit rukum jung isu ai ngo ga jing baha Bat iga jing isna iga jing lek bah jong belai iga jing em jengi iga jing don ringkat jong belai kata bangin don haga dok not iga jing em jenga jong pikum ki bangin tip ika por ban ai ka buram show belai namar u belai usnyo bah yang ai pikum kata ladangi mla ai ka bata ka belai kanta ladangi nang ban ai tang shi kanta shiteng ba shiteng kanta men step shiteng kanta men shiteng sngi shiteng kanta shi janmit ngin ai show try u belai usnyo bah kum kata haga jing em jenga jong pi ko ki khun ki ik ke jong belai ki khun ki ba siewspah jong belai ki khun ki ba the men sim ke jong belai u belai u snyo ba yang ai pi ladangi tip ye kapor ladangi tip ye kapor ban pen snyo ba yo belai pi in em u Daniel udah wayu berwabat ika kam ke bun kam. Daniel udah berwabat ika kam ke bun kam tam. Haga jim jengi. Henry ulang tu beriu badan kata ke dok not ke i jo belai. Udan kata ke mensim ke i jo belai. Bat uku baka dok not kata ke mensim jengu kelang. Ke don kata ke jing te. Bat kata ke jing te lut show belai kata ke jing ik ke bau ailut ke jing em jengi show belai. Bat pitip nem namarus nyau tu ke por ke jing ku jong belai hari belai pan ningi tang lai kan tala ne shikan ta shiteng u belai pan ningi nakata hari apdeng jingbun kam phim lai sngi oh sorry Cisngi laisin unang pendam rit ila dia khmat jom belai udwai how belai pinem namar ubelune ubreu jom belai ba i jo belai ubakwa pen sngo bahayo belai haka cisngi pedenga jingbun kam jung i rekum ju udang yok por ban duai laisin cisngi de lok bigi khun gi jom belai kapor ke jingkar ko jom belai kapor ke jing ai ke jom belai kapor ke jing bet ke jom belai kapor ko belai ai ngai pi ni de gi khun jom belai ye bagi dai ban tip ye ka bagi ban nangro ban siewspah ye kapor naba kini ki sni ki long ki besneu snap ka ktin jom belai ka keren ngi ka ong ban naba kini ki sni kilong kini kita ki besneu shisha hoi shisha ye ka bagi i de ka khmat jongi ye ka bagi pai kat sebagai pai ye ka bagi yo sngau kat sebagai yo sngau baitang kata ka jing sneu bat kat sebagai pangai rong i baitang kata ka jing sneu sudah kat sebagai pai kat sebagai ikat ki bagi yo sngau long it kedai ka ktin jo belai ka keren ngi kumta ang naba kini ki sni kilong kita ki besneu shisha hari ngi kum ki khun jo belai Pide ki khun ba i ke jom belai. Ki khun ki siewspah ke jom belai. Ni de ban tip e kapor. Kapor ke jom belai. Ni de ban tip. Ngim de ban lute kapor ke jom belai. U belai ai ngi ki por ba bhatam bangin yo alek ban trei ban kta ban kamai ban kaji. Henry kapor ke jing upat ngim de ban lute ka. Lana gimi ini ki sni menta bun ngi ki breu ngi bun kam ba gini ki sni ke ba menta ngi bun kam shene shetai wat kata ka por ke jong u belai bangin ai ka burom shu bangin mane bangin pusan ni kamon jong ye ka bangin shekring ni ro pendan burom yo ye kata ka por jong ro kum ju ngim tip shu hado ye kata ka por om dan por shu kata ka por ke jong belai ngi la luti ya ka kene kata ka baong kini ki sni shisha ki long ki basneo Kibasneu namar ko lok biet det kedau kalong ye ngalem mi pikum ki khon ki jong belai ye de ban tip e kapor ban letroi ban kta ban kamai ban kaji ye de ban tip e kapor ban maneyo belai ban shekri belai ye ban tip e kapor ban ya syong ringkat ha ka jingdon ringkat jong belai ha ka jing pesngau bahai belai dan kapor ki ai baro Don kipor ki ai baro Henry ha bangi pai kini sni ke menta ke jinggai start kena kapor
Bat ka bang igin kisi mentah kalong ka jinga step hadu kata-kata kene ke por. Ngim mentangi kidang step ngim lap yo sniau kala mit. Hari mentangi ini sedang usnem ngim lap yo sniau la kod usnem. Balai kalong kumni namar ka jinga step ke por. Bat ka jaga jinglengkot kata ke por. Bat ka jingbun kam ki breu. Bat ka jingbun kam ngi kum ki breu. Dei te kadau ko lok pi ngi tip kini ki sngi ke mentah kalong tang ka wei ka bakat du shwa ka bangan syang ong fi. Utrai jisu ula janwan. Bat ula janwan. Bat un sependap ikane. Ngikum ki bangai. Pi kum ki khun jong belai. Ngikum ki khun jong belai. To pen krak. Pen bek no ialah ka jong ka GM. Ban ye syam bat u jisu. Pen bek no ialah ka jong ka GM. Ban long bela ready. Ban long no ipi kata no ka jia kata jingrong no. Ya late no ban ye syam bat u jisu haga hima jimu. U belai u snyo bahae. Ban ai ka hima ga jing o yak pi ki khun jong belai. U belai u snyo ba ban ai ka hima jing o ya pi kita ki ba I ki jong belai. Kini ki kentin ga jing slok balingkot ha ga ni ka por. U blend de kar khui fi un kar khui ngi barok lang jong ga ni ka por. Nyin duai lengkot ni ka por bo blai yo ban de kar khui ngi ya pi barok lang jong ni ka por. Tung ni duai. Try nga ai ngo ye me. Ban nga snyo ngo ye me ablai. Jisu namar ka jingdon ringkat jome. Namar ka jingalam ga bastat ga jome. Ya ai ngo eme ko try me ai ga ka por. Lang ba ga ka program jong ya ga ka por ke bakenta ko try. Ya dap ka jing snyaw ngo eme ablai be jonga. Ya dap ka jing ai ngo eme ko try kublai shibon Jisu. Ker khuingi ablai ki por ke badang sa dang yalam ngi ha ka lenti ke badai biang ye ka bangin om babe sho try. Try rap la mi ki lok ki jor ke be yo snyaw ga ka ktin ga jomer kam jo. Ker khui ki ablai ia ka mendon ringkat lambat ki lok barok ko try ki parlok mendon ringkat lambat ni Jisu try ngai ki mi ablai ia ka bangi bukti hame ablai be ni dua bat ni pan ki de baro kerteng meu Jisu hala kertaru de amen amen ublai yo ban ker khui pi ki khun ki ba I ki jong blai ki ba ngap bat ba pe ki ni ka program jong ublai jeng jing suk dang ker khui pi barok na mata ka burom jong amen amen